Shisngi hadian baka kes syale bijot jong ka wei ka Samla Pule lo na Kolkata kala pau Pyrthei layo ya ki kaipot jong ka jing sumar jong ka kabalapan pau ya ki dak jong ka jing syale bijot bat ka jing le jubor ya ka medical check up lani ka examine jong ka koi ka khia jong ka tai ka Samla la le ha ka sngi tho ding karkum ka jing lap jong ki doktor kala don ki dak mong ha ka rendang jong ka tai ka Samla bat katu kan ni ki dak jing mong ha ka syadem jong ka kaipot kala ong ru ba haba peit benia ya ka jing long jong ki dak jing man sau bala lap ha ka met jong ka omla ban kan tai ru ya ka jing la ban don ka jing sha le be jon ha ka liang ka jing song kha kani kala jia shisngi hadin bala pentip ya kani ka kam da ka wei ka Samla Pule jong ka South Calcutta Law College ka badang arbu sau snam karta ha ka ba kala keno ba kala sha le be jon da ki kan hon kirunar kaman shwa ka jing peit benia jong ki doktor kala pen shisha ya ki jing keno jong ka te ka kan thei ka bala im bat kala don ka jing pen shisha bala don ki dak bala le be jot ya ka kila don ru ki dak mong jing dai bat ki dak tersim ha ka met jong ka ong u he pulit jong ka Kolkata lakam ya laingut ki bro ka bai dei bat ka te ka mo koduma ka balwan ra ya ka jing ki bitar jong ki pait ba na ka leng saudong ki jaka lai thu ba ka te ka kam kala jia palat shpo banai na ka jing jia ka ba kum ka te hi ka bala jia ha arjikar college lakem ya laingut ki bro ha ka bai dei bat ka te ka mukodma ka balwan ra ya ka jing ki bitar jong ki pai ba na ka leng saudong ki jaka lai thu ba ka te ka kam bat bor kala jia dang palat tang shpo banai na ka jing jia ka ba kum ka te ka bala jia ha arjikar medical college bat hospital ha Kolkata kabala pelong ya ki jing ki hasor bat ha kat ri barok we kani ka Samla Pule kala keno ba kala syale bi jot da ka kan hun ha ka arp san trip juleu hadin ba kala kantai ya ka jing terwa syong kurim na unong sya keno ba khmat e umon nojit mishra balai voice nam karta ubadai u Samla Pule berim baru balong menta u general secretary jong ka Trinamool Congress Chhatra Parishad arngut ki wei pat ki badai ru ki Samla Pule ha ka te ka college ki bala yeng hajan bat kila pekai ka te ka kamrunar ubri ubasau badai unong appahara jong ka college ula sya kem ru ha ka bai dei bat kane ka mukoduma namar bal keno ba ula le manla ya ka te ka jing sya thombor baru bom syam la pentip sya ki bor sansyar ne ki bor pulen ka te ka jing ja kala kala long ka jing yakan at ka bakrau ha ka Saiñ Pyrthei ha preng ka Trinamool Congress ka badon ha ka liang sansyar bat ka BJP ka badon ha ka liang persya namar ka jing keno Donkti jong woi Dkhot na ka Seng jong ka Mamata Banerjee ka Trinamool Congress ka badairu ka Seng ka badon ha ka liang sansyar ha West Bengal kala penrem jor ya ka te ka jing jia bat kala pentikna ru ya ka jing bishar ka bahok ha ka jing tho jong ka ha ka X katba ka BJP kala ther kala ya ka TMC da ka basam ya ki dur jong umishra bat ki babun ki nongelam ka Trinamool Congress kenthop yau Abhishek Banerjee ubadai u MP bar ukun ksiu jong ka menteri rangba ka Mamata Banerjee ka BJP kala pelong ya ka jing ki ka bajor habar jong ka Kasbah police station ha ka sing sekjan katba ki babun ki nongelam jong ka kenthop yau khlidu jong ka ubah ka jilla usukanta majumdar kila syakem ha ka te ka jing ki ha ka joko por ki pulit ka Kolkata kila thau ya ka kanhun tokit bakarpang SIT kabadon sangut ki Dkhot hapo ka jikpej ba jingilam jong assistant commissioner of police Upradip Kumar Ghosal ban betengnya ka jing tokit halor ka ne ka jing syale ba ijot jong ka ne ka Samla Pule ain